Shubor nakaslem jong Nong Hima. MDC Kalaban Maupram constituency uba Riki Shulai, Haringkat ka right laban dorbar pelun, Hima Meliam, ki officer ka HADC but ki wei, Hini kaski kilalit ban Jurip ka Jaka ban Shna ka Surok Thymmai ka bahandus pa meter, ka babanya so but ka Shillong Peak viewpoint. Habakran shikilat patai kubor uba Riki udaong bakani ka project kala sakut nadu usnam asya khatpra, uba Riki udaong bagi menteri ka Hima Meliam kila bishar banya ka Jaka but Shan, kin sapha ya ka Shithi Menjur Shaka District Council, bat hadian bakala yo ya ka Menjur na ka District Council, ka right laban dorbar pelun kan yo ya ka NOC, kanang ban yo ya ka Ranbyang bat ka Sarkar Jila ban penurlong no ya ka Surok Thymmai. Uba Riki ulaong baka thong ban Shna Surok Thymmai ka day ban pendunai, ya ki jing ki babon ki bagi nong shnong, ki nong Jngohkai perthei bat ki nong dia dukan hak ka than ki kendo. Ulaong baka ni ka Surok Thymmai ka bahandus pa meter kan penyeso bat ka light core, bat ka woodland Nursing Center ka ba ajimentoy kinong net nongwan bat ban kantiyo yaki kam Jngohkai perthei hakani ka than. UMDC ulaong bagi bor Shipai Air Force kila Khanglad man ka por ki pat ba ban yat na ka Surok lingba ka Jaka Shipai ban poi shaka viewpoint halor kinong rim jong ka jingyada khamtam ka por jong ka jingja hapathan kot kumba lai banai bat sa shisien pat hadu arsnam shiteng hakapor badan ka khlam COVID-19. UMDC ula pentikna bagani jing rekam yakani project kan long ka basai bat ka bakhot bat kan ajimentoy amtang yakinong shnong hendai wat yakinong Jngohkai perthei bat kinong leit nongwan. Im mun uang badan itu lawan ki menteri yang lawan ki menteri lah yang kami lawan ki menteri yang ni ubah betul ni haban bun ni juga tu ketika jumpa penyak itu Ari ini kemudian itu kelanti ban poisa itu tu seberang kerana awak pada kene ru kan beli kene ani poin kalong kiki ka ba saiso kan ka jing yalang ri kan ka jing lenti kam ri ka basup ban ong baka jing kendu ban ka jing kubur jong bi menteri bakin ai no kin ya shong no udwat bakan urlong no hi beri kane kila adap shong ladu arpo aru adu menta ki parla ban ai ka NOC dengan kermen da ka jing ya trilang da ka jing shimkia dei ban kemau bakane ka Surok kam dei na menta ka jing mentoy jong simet mono ndrei de ka dei na menta hi ujai benriu khamtam yangi kumki mau ba dei bapet ya kan Jaka khamtam kumnga kum MDC jong kalaban ka bahap karya laban dorbar pulun ban pet kene kolong bakongsan bangin yo ikane ka Surok khnang bagane ka Surok kanlong kata ka lenti nelesi ka jing ai lat ya ki babun ki mo ki balang ki ban yo ya kata kalat ban kamai kaji bar ka bakongsan hang ne kolong ba ka sarkaru kala pen interest ladu ka por ka baningkong ban nga kemau ba arajar khat praru kala sanction ru ya ka pisah temud lakati ka forest ru ka Surok ka bala apply lalor kata ka pisar kila sanction begin yo banyak limbalang ne tetang ini sanspa mitar ide jingtud iba kamla ban penurlong ngakermen ken bakanum kelanco gumne habang leyo dan lang hang ne ngatrai pin kubur ministry ru dan ka discouncil ru kodan karya laban ru kodan mun so am diki wiki party ban pe ya kan ka Jaka hang ne tengah thrai ka num don jingtud shu ka extra committee hapo discouncil kandei ka taka benta ka ban shim yakine ki let's say ki feedback ka ba nsara la kaliang juga Hima Meliam lingba ba Andi la kaliang juga officer ka council tingingin saya budin pat dia kane belingong epi kane kadang di tengah jing lenti ya bedingin pat di ban kemen ring dang haban yakun ngaban up dingila biang kane sobat sarkar pedingin haban yakun ban yakundu bani menta ka sarkar pre ka ladu arja ka pra menta kanang pediang ne kam pediang kan ong pre sadukum ne dukum ta ngimtip tinga kermen baka sarkar kum baka lasim ya kata jing angnut banwan ra kata ka robi project kabal along ka project ka bahe ini ile ilong bakongsan palat banyak katu dei ki de ka sarkar ka cin kia urun ban palat ne ka Surok kalalong ka jing ku na menta ka sarkar na menta jong boro ki badai di baha ban pejang ne tengah kermen ba kane ka kam ka bangi simkia ka di ban urlong om da babu ya kata ka politics hajrong Andrei da ka bayat lenti yat bet
Daka ba perkat na menta kalawai kapateng banwan daba perkat kat kan ka viewpoint ka bangiyo ka balong kongsan hadu kat nene ka ba itanat hadu kat nene kan long ka iki ka jingkur ku bangin yo ka i perteiru ya ka lingba kane ka surok ka bangin sayo sising ngilayo bandrong station viewpoint man mit ngan youtube yopi ka business ka banganwan hangte ki company let's say kita ki mo ki entrepreneur ki bala tubit lapo ki khun samla ki jongi lang ne lapo ka jela ka jongi ki bala champang pirang i kini ki singi bala debru what ka restoran ka ba one top 50 ru kala dei lapo ka jela ka jongi tekan long ka cikut kulang ya bro ngin sim khalang ya kane bali ngakren kane on record khrang ba ngindala adep lapo ka council ngilayo ka approval indalai kendu yo ke sarkar kan long lupa ka khobor la ka por ka bamata bangin sim kya halor kane dong ngin ya sim ya kata ka jing ngej ba ka jing ya kendu jongi ngin pentasi kan long ka ba shit ka ba shai bat ka long ka ba long transparent kam don chu ki ka ba halendan tengah kermen bakane ka kam kan urlong bat kan long ke iki ka jing mentoy na mata ka pateng banwan badi da ban penkut nga ong ipi kane ka bentahi baya tukhu bot Shipai kam dei tang hang ne kadai bun ki bentah hapo ka jela ka jongi tengah trai dangingi don kata kalat bangin yat lait lau Shipai de belipat ngindang ya sim ya kata ka senjam ban ya thut para mangi hindringin dei ban perkhat ba para mangingin ailat no bat ngin pun urlong ya ka khnang bangim don kam ban pun thut ya ka defense ru ngiruk ya ban burom ya ka defense dei ni don ya kane kalat ngi kermen bakan pun urlong ditang digini kintian saisin ai ku blei bang ya baro bar nga kermen ba imetri wood in sim ya ka ne ka senjam in pun poi ka kopi sangaru khnang man yo budin pedesa sapo ka council khnang yo pen state tidak ka baban penkut kemau kene ka sngi ka bangi don lang ne sikmat ka yat kano ka bantah na mentah kane ka viewpoint ngin pen long involved ba ya boro ya ka Hima ya ka council but yung minum yat lat ngin ya borom lang markelyang khnang bagan mundon kano ka jing sut ang ne sikmat tang ding kintin kublai sibun yangi blai dong ku markelyang ban ngikremen bahkan ni kasngi kan long kasngi ka basa jing kemau na mentah jongi ki kam tam yangi ki basa apo ka right laban hang tai pulut baro ane kubli sibun si hajar ngo ya pukbe baro ya ka kum karat ni don ki kriteria ba haban fulfill ka ba amla ban long re ka practice ber ka jing tre ka jing ya jong ka right laban ladu menswa ka bala sumar suker ya kan ka viewpoint tam kalalong ka ba lesi ka ba yalam lenti popo snem andre hakini ki snem ki blalek kum kane ka por ka bangi yo menya kendu ka de halor kane ka jing ka ba kane ka surok ka bangila angnut khamtam la kalyang ka right laban to kopor ndai klaya don ka jing sulok bat menteri kala abet ndai house name arpo ar klaya san bat ya don rekat lang ka program ka bahe ngatrail council ka don ne kami don to kasni kami don tebon la kalyang menteri ba im ainam la don lang to kasni menteri klaya don lang bala kular ban aino ya ka NOC banyo ya kane ka surok banyat limba ban poi hadu habi point handrai ka kham urlong bat ka don ka jingthut le si harum haneng ki shoban poi sakata ka jingyalang ka ba halong husnem arhajar arpo aru ka de halor ka jing priang jong ka right laban kalong ka bakilong bakloi ban yatreilang bakila priang ba ngi sutu ba amla ban bu ya ka kum karai bari ka right kala ban don takawai kane ka de ka ha ba karai meliem tinggi leyo ban perkelai ka sakariat tindalak kelai karyat darbar laban darbar pulun gila pediang ya ka bat kala urlong kum tahan ri kidang don pat kijing ya kiba lesi mo ki menteri ki syam ki liyo pat bannya kendu hadu kasin ka ba mo nga sim ya kata kalat ndala job ya ka election honus nem tinda kala job ya ka election ngai kijing ya kidang don da ka baburom habas dang le bangalara ya kan kamat kade halor ketika rubi ka bawan lang pai andre indang liyo banya kendu pat karat baka kwa banya kendu liyo banya sulok laisin kijing yalang ka ba long ka ba kongsan hadu ka tatang liyo sulok bangila sutu ba kam jeliu ngila kam jeliu ya kan ka jing ngin ladep lang tungi sutu bangi don kam banya song sabat ki officer bat ka dis council ngin ai burom bat kublei ba andi baladon kumu mo nong kmi la dis council bangi liyo song meeting arsin kang kala long ka ba kam slam kawan ke covid pada hatu kapor ka covid hadu arsnem citing nam bakla la sakhang tiha kene ka badep ka pahalgam ru la sakhang yang tika jingkang jong ka air force ngipriang bari kene kawi ka radar ka bapet ya borok kawi ka north east ten area so ngi borom ya kata andre
habangi yo pada banyak kenduk banyak selok kumne kadi ba ngikwa ini ka Surok kadi bangi num putut Shipai bat mangiru kum kinong song khamtam ketika viewpoint ka balolong ka ba paunam ka balong ka ba itenat ka ba ipu iping hadu kata-kata kadlong kata ka lenti ka mo lesi kamai ka tourist spot ka ban ai kamai jakpo yaki babun ki kun ki hajar ki jongi bat ngakarmen ba ndalayo ya kan ka Surok sisin la apli minmit ya kan ka viewpoint le ngatrai ubri unum pai khmat su bandit chakiwe ki banta nri unwan be chene ti ngasngo ba nganum penjrong la kaliang ka jonga ngatrai inyo lang la kaliang jong kadis council liang khamtam la liang menteri mentain persngolang la kaliang ka jong i kanong syai berikat kum ka jingyai lenti kat kum ka jingkran jonga mentan bangin syai hang ne bagane kadi kasngi bangin chimrai khaddu ba piru pila pediang pin ai kan ka Surok bat kadistang ka proses ka ba pi pin pha ya ka city Syapo ke council bat ngiru gin sebut din khamtam nga kum MDC kan sebut din banyo ban penurlong ya kaneka dream mo lesi kata ka jongkaret laban ka bala bun snem tinga kerpat la kaliang jong imitri ru skentin arkitin in pensngo bat in penscam ya ka ba manta kasni ka ba in ai ya kaneka Jaka kum bangilaya rakyat si jongka laban tengah so berkunjung ru namanta ke nako di council berkunjung na karya laban ki balai danang ki membar baro tengah so na kebleru ya ki menteri jongi ki balai wan lang mentasi menteri karunga dan menteri perkalang tengah so na keblelang namanta jongkir tengah kani ke por kalong ba la kaliang kani ka Surok idi jakai ba khandiat ba si sunspark mitari ke cengcerong namanang tai stai ka tengku stone forest handai kani ka Surok nei kalong ba la lainut ki disi ndei imat kila yai lembah kene kecinga namar kecing ya huri hura bakane barka air force sang ni ndei kapaman man kapon ndei pendik bit man kapon te naman ni soto ke air force kade naman taka defense ka happy naman taka security jongka ri berkowe hi kemat ka happy banida kesen akia hi kane ka kamban nila persyang hi banra apa ka meeting ke jongi hadian nang tu kalau nakaliang ke jong ka meeting ke jongi ro kalau ka ai ka bang ngila persyang hi banyak keran man persoto kade kita ke pokongsan kalau pada kalian ke jongi ro mdi tang nakaliang jongki kedu cenga nakaliang jongi ro ni kendo cenga ka wede bang of course ta hadian nang tu kalau ba mentang apan menen lagi ni ki por ke beladap kalau kibun ki cerwet ki baya kendo akalan tiyat jadi nang kata kadau kalau ba sutanat pak ni ke por kalau ba kecing alam jong iba riki sulai te menta kalau ba ngi kermen skam makane ka kam tanlok sukses kumbang ila ngi mene kalau nakaliang ka jong ngi mentaru ngi represent ngi kalau pada day lang baka jeng pha je napo ka Hima hi hadian to kalau bayar kan kamro ngenra report sepok ka Hima hadian manglara ka report sepok ka Hima ngenya discuss lang kum ka teamwork hi marakowe kanang makane kam kanong sukses bat kanong kabayaj bajar nanti kanong sa tengsu nang ismat tetang ini kentien ni masuk banai kublai ya pi kublai shibun ya pi ki press ki media tika jingwan jongi mentas ngi yang ne kalong ka ba kongsan bat kalong ke ikai ka ba pajuja banyak kenduk lang kumne tikane ka di ka bentahi ka ba karyat laban darbar pelun kala ya tukhu ya kane ka jinge labun bun snem habaya dei bat kane ka Surok ka ban mo ya lingba kane ka raj melim ban poi pada sate sapo viewpoint te bapin ya syai kane ka Surok ka tang lang ne hado angten druspa mitar ka di juga raj melim nang tu pada sate ka lahap forest tikat kum ka brief report lapo karyat laban darbar pelun lingba ki member boro kalong syai ba ka sarkar jongka jela sarkar Meghalaya kala adap ai lingba ka forest department ya ketika clearance kila ai ka NOC handrei ka sakut kane ka kamlado arja kharphara kade halor ba kane ka Surok ka bahab hapo karaj melim kadon ka jingthut te ka jingthut kalong ba ka rai laban mencha ka kikhot ya ka kum ka rai laban darbar pelun handrei kimdei pat kata karaj kane kadang hab hapo karaj melim te ka jingthut kalong ba kane ka kerteng tin dalaya syong la ya Surok ki member jong karaj ki menteri bat boro kini ki babat ya kane ka mo lesi ka benta ka ban pej ban kmishane kilapoi sakarai ba usi muong ya karat laban darbar pelun ba pipin kelano ya ka sakariat laban darbar pelun tingingin priang ban ngin ai NOC no mador ki ndaladem baki darbar riat laban darbar pelun kila ya syong kila ya kendu kila ya keren kila ya menjur kila priang ban aino ya ka ban kila kerteng sakariat laban beling ban ita kipaj ba nong snong jong karat laban darbar pelun kili ban syai
baka jingkela jong kane ka kerteng chaka riat laban kadai ba ngingimla ban fulfill ya ka kriteria ban kam yangi kum karaj ngi dang dei be kata ka benta ka ba lalong no kum kata ka society ka ba la khmi la pe la du ki por machwa la du sanru dekit ti kajing kren jong usim la kalyang ka office hima melim ru kadi ka ba shisha ban ka bastana kalong kajing ya shong kajing kren joki kala shai bat kajing priang joki ban penkala no ya ka skariat laban darbar pulun kadai be halor ki taki kriteria ka ba mla ban kam ne lesi ban priang ya ka kum karaj tendala dep kata ndala dep penkala kerteng kala don ka program ka ba he hapo ka school rai laban madalaban hangtai lawan upaim ainam lawan ki menteri lawan saki ki pajba ladon lang ki member jong ka riat laban darbar pulun boro ti kiseng samla kiseng te kilaya sakilang but upaim uong ba hapo sitio un aino ya ka NOC Handrei kaneka kam kala sateng ladu arhajar arpo ar hadu kaneka klipmat bangi yang ne tinga kamu nong mikmat bala sajid biang ngalatib bahaya kaneka benta ladu kibun bun snem teka jingtut jonga perbanga sedang ya kaneka jing keren kadi halor ka mo lesi ka jing yai ka sarkar ne ka laban ya ka mo discouncil but usim hima melim ki kompetip porba kisahnya ka agreement da kadai na menta ka teka rubi ne da piong ya ka agreement ka badai ka ba ki ebu ling foundation stone ne kamdan menta ka jingkli jonga kadai halor kata kumam disi kadai ka hok ka jonga bangan kli bakarang hap apo ka jingpet jong ka konstitusi jonga ba balai kompetip show sim but balai kompetip chapo ka discouncil balai kamlong involve ti ndagalayo ka jubab ba hapo discouncil kamdan ka wiru ka record tin lo adep kata nga suthu bakaret laban kala ayo ya ka khupor bakila yo ban pha sithi sangang liyo ban pindu dangila ya shong kata ka jing ya shong kalong ka ba saiso hadu kata ta bangila yo ban yamir jingmut ngala yo ban ai jingmut yaki tega shim yaki ba shim ya kane kalat bangin ya officially tega jing ya jungi kalong ladu ka banai ngathrai March April umi bangila ya kendu Arsin berkarya laban darbar pulun nilai kendu pada apa council Arsin berka official jong ka council bat kane ka sin ka bakhadu ka bangi kendu ka ilang berka berka hima melim ringkat lang badu pa im ainam baki menteri round table baki ong ya shong ya konsol mun ngipoi sakataka sinjam ka bangi ya shim ya karai bat kane ka jing kendu jongi mentaski kane kadai ka long ka lesi kan la ban long history ru kumbo filias ko menteri menai laong labun ki DC ki balawan ke la persang banle kam urlong labun ki bala persang banle kan kam urlong bari hi habakut hi kadai ka discouncil ka badon bor ban pe ka kendo ka siap tika jingyai lenti ka jonga ka long pangaya lingba ka lenti ka ba take on board ya boro tingi sapoi kan conclusion bat mentas ngi le kendo hangne kumbo filias ko mentan menteri rula kubur karya laban hang ni klai don lut baro bat ngilong ka ba sungo komen ba hapo sitio ne lesi karbala khamkloi menteri un pun poino ka siti chapo ka discouncil ban yo approval ban aino inen ruspa mitar kanang bakarya laban maria yo kan ka nursi kan shong kan mirjingmut bat kan lebiang bat kudu bat ka sarkar kanang ba nyon purlong no ya kan ka surok lang ne satai baka nong ka jingkurku namenta boro kiba don dukan kiba kamai kaji akate ka benta berkanong ka jingkurku namenta ginong song snong jong kane ka than bat gi ki turis kumjo kaban kring shibune e kinong wan Jngohkai perthai beri menmit le te kalong ka Jaka ka ba itna aru kata ta yong ka Shillong big viewpoint te ka jingchim kha jonga kum MDC yakane ka kam dei banga don interest sakano no andrei ka dei baga kwa ba kano ka kam ba ka haba konstitusi jonga ka dei banyai lingba ka discouncil ka dei banyai lingba ki dorbar snong ngine buram markeliang tabagi buram markeliang kalong kenuksa kumba mentasi la kendu angne bat banga kermen ba langne skmat rudang bun ki jinge bangin ya pentulun ngin ya trelang ngin ya penbah penmiat na menta ka pateng ka banwan kata ka dei ka jing kendu ka jongi ka kongsan ka ba long ka ba mentasi fi ka sarkar kala move ruduning kong ka kwa ban pen urlong e kane banyo surok tika problem kolong ba inen ruspa mitar pada isong haga bor jongka raj melim tiki ki khamai NOC kane taka sarkar khamla liye timut menta katu kapisa bala sanction ho arjar khapra nam bakala harum maneng bat ka permission ka ba ka NOC kala ai ka forest department ngathai ka sarkar kala priang te mario NOC kane
Ngin ya kendu ya ka sarkar tingila syai susu ba ka sarkar kan ya bench khamat na kumno berikat kum ka jing sutu ka jungi ka sarkar lai kala priang ber ka jing angut jong ka sarkar kalong bangin yo noi ka surok jong la jong khnang bangim dan kam ban lechu lapo ka boundary ne lesi ka compound jong usipai kam air force harum haneng na makala kat kum jing itu jong ki member jong ka laban de ka de arkurur ka sanction ya kani ka pisapi kane kan long ka jingkur ku ong tangi ka viewpoint lang ne la viewpoint pare nginang yo pare lang tai pare ban mi lenti sate ka ling road pare sate sapo woodland kati ban poisa ka kati ban poisa like kor pat kati ka like kor mut kati ka woodland nursing center ka tu ko surok bare makiu silong pik kabaladu menta kala khangdam nang tu larut kumne kane ka surok kan pailing bas tai timut ki bakwale jinglej menta ki yarung lang ne ka surok mut kane ro kala di ka surok ban lej chapo nang Thymmai le si ki bakwale chapo le kor kala long ka jingkurku kadang bun dang mi ki ling road kata kadang long ka jingkurku na menta jong baro tikara ka di ka bakongsan ka ba ngi kendu menta si